Nadu kesnam Hajar Arpo, habalawan dan shop ke kelam nok yang jengpang COVID-19. Hagabah ke Sorkar Meghalaya kalhaban pentrekam nak jengkang dam yakiyo kihat bat kisnong kitau hakeleng kejela. Hagini kipor batrekam kene jengkang dam nadu kejenglen shop ke Benengkong, hadu kene kejenglen shop ke Baar mentah ke Kenti. Kibabuan ke balak hamsyak kata ajur kidai ki baterai belas ni nadu ke banyak kali kamai ki basyong di kimar ki mata harut surok bat ki baterai heki yang beriau. Banyarap ekum kini kibriau ke Sorkar nadu ke senam Hajar Arpo balala kelapen bena ban ajing erap ekum kini kilong yeng haga jeng siau kat kum kakam ka bagi tray kam tam kinong bala ki baterai sna yeng ki belada penrung kerteng bat katenat labor kaba penlengo ki babuan pat bakan ke pisah kini kibriau kam pat poi haduk mentah ha ke badon neki ki dibanyo nyo spa tengka kat kum kejengkular badon ki bebanyo khatsan spa tengka shaneng. Ya kini lepen sisyaru dah kejenglap keseng thema orang lijuki katur lengba ke RTI ke belayok nak ketenat labor. Ban penbor ke Sorkar naduk ke khat kendai terik metau naitung Hajar Arpuwei kanong yalam jong katur kakong Angela Rangat kalalit syong kelan mongor hakmat jong sekretariat baru sisngi hakmat kerdop jong kani ke sekretariat ban penbor ke Sorkar bahkan pendapno ialah kejengkular. Hadin mangi pelat pat-bat kani ke RTI jing bon ki pat-bat ki bafun changi nakeleng kejelah Garo Hills ru West Khasi Hills Gentia Ribhoy nang mena Chelong na East Khasi Hills ki bagi ki pentip ba ngilap ke kerteng tang ba kum ba ki tho hang tu Arpuwei spa ne san Hajar klampoi kita kepisa lane ngiyo tang new spa ki don pri ki ong ngila apply nasionong ru kila sim banyak ki baro andeng chammi kerteng ti hadin ba kerja kum ne ngilum lut ikini kila along no kum ki complain tang ki pat ba ngilum bat jing khat sau spa asla kani ka complain ngi tap sa Sorkar kum ka memorandum ban ong pet chani ka don ka problem kini ki beri tempat yo bat kadai ka hok ka jongki bat khamsam ba ka don ka klam kan yarap sisa nama kat bangin poi ka adap wan sa kani ka wat baar second wave jong kani ka klam bat kata ka jing aida ka Sorkar hana bambiang tek account number ikidai kadai tang ka jing keno lam ler ki pat ba namar ba dadah new spa ka poi ha account kum noi te khat sau spa i badang dei ba dang ne dang sa te pisa kum noi poi ti menta na do ta khat sau tarik baki ai tu number wa kham da trekam bar hadu menta bagi sedang ni ka dharnal along si benai sa si sien ni le si pat ba ki number bagi dan ya phone biang ya wat banyak biang handok helit check la poi ne em ni la ai por Sorkar kani ka kamlin da perkhat kala asa teng menta sisnem Hendrai bun wat hadu menindu ki ong pat doni di hakajing kutlat kani mentas ni kajing song kalan mengor ni kadai kajing sedang ban pen yo sngu saka Sorkar bakani ka klam kadai kajing sisa ki beriu ki kajing kajing jencar ki beriu kadai ka basisa bar kimla ban khap berip kimla ban kentat ki ka kamram tika kadiman jongi kalong kumta ba ningkong ke Sorkar kali ka kamram joka ban batai kita ki beri ki ba apply lada ki kam lap ki kerteng jongi balai ba kerteng jongi kamrung hito balai pi supen up sa ya ki pi haban batai balai ya kitu ba mi kerteng ba kam yo ay ka pisa marmar ki ban transfer ke pisa nama kali ka bha jongi kimbit satya bantu kane kapalai menchim snem ki mana ya kitu ki badon job card ban apply ki ong hana pinya yo ya ka which na ka baterai NREGS handrai ngitip ki don ki rang ba asnong ki bala phone ngi ban pentip bakani ka NREGS ro kala sakut bun ki snong la sisnem menta ki tham yo pentre tham yo ban ai kini ki jingsiu shaki brew nong snong tingi ni demand ba ka to ka NREGS ro ka ban ya kam no marmar but day ban ai tang sis pas ni namar ma menta kani ka kenti ka baar jong ka klam ngila aya syong yeng palat ar banai siteng kajing kam ikut syu bangin khale bang yala diru la lada ka Sorkar kam wat lat ban kersan tika Sorkar ka kamram ka dei barabor ban perkhat swai ki ki bajenjar tam hendai ngiyo ba kadang masti kadang enjoy kadang pelut pathar kadang korap kadang bamsap sani satai hendai ya kijing sisa jong ki babun balang ya kita ka klam persang ru ban wat kilat piliti ya tu khau ru jeng sisa
ki ong bakadai na bentat ka ICDS hanaban 45 ban ngila ya kransha helor kata ba kalalong na batu ka bha to ki kena klung ru ban ngila adap ai ka memorandum sa sarkar kumno ban pen bet ikini ki ai bero ngila demand baki de ban blacklist ya ka to ka Continental Milk Coast ki dei ru ban nung pendon kam tang tu wei nong supply hang ni hayo ban bati lang ki wei hang bakin yo ban ya kamai ban ya im bat ru ban lam kini ki jingbam ki baki klung ki bam te ki ba sei so ki ba tei om ban chu penbor ya ki ban shimi kini tang nakadaw bakin yo kontrak te lada ka de ka sarkar ka bamla ban solve kini ki issue barit hitarai ka la ban solve ki issue ki ba kham he kum ka border issue kum ka unemployment sei kan la ki pat ba ki la din ban smong thu nang ni sakmat baki de ban jet ka sarkar ka babu ning kong hakmat ya ki pat ba ya ki jing ki pat ba om tang ban sia snapisa ban ya increase ki profit ban ya pe ya ka bha ka met la jong